Menta ngon ra chapi agoi ka sembo jing berkhan halal ka phang ka bong kam long lani kam dei ka Akor Babha ban sin Kyrteng Beiñ Ïano kam long ka Akor Babha ban sin Kyrteng Beiñ Ïano kani kalong ka subjek ka bang akwa ban bu akan por kum kamat jing perkhat kum ka san perkhat ka bangin yo ban yaso thu kita man kasih mensyua kiong ba kam dei ka Akor Babha ban sin Kyrteng Ïano namar kita man lani kikmi kikpa kila jer kila tho da ka Kyrteng yo no breu lani kono breu kibo da ka Kyrteng wat nya kimrar ro kibo da ka Kyrteng te kumta kaktin da kita man kong khot be da ka Kyrteng wat nom sin da ka wei pat ka Kyrteng namar kalong ka Akor ka basniu ni dai ban khot be ya Kyrteng ka ba kikmi kikpa kila sud kila shor kalong ka Kyrteng ka ba ne bom jukut bangin chusin Kyrteng Beiñ ki da ka do Kyrteng bon sin hakaba yo no breu uba ngi I Beiñ ngi I po ngi ken po lani ngi I lani yo breu uba duna hagi de kotmet lani uba ana ngi sin kat bangimon ngi kren kat bangimon ngi kan tho kat bangimon namar bangi Beiñ yaw uto breu kalong ka Akor ka basniu ban chusin Kyrteng Beiñ Ïano lai uba rit niu bakraw ka Kyrteng ka bala suit la shor kalong ka Kyrteng ka bala ublay ulak kerku ya kata ka Kyrteng hanrai kita men kiong ba gladang ngisin Kyrteng da kono ka Kyrteng kapan jemriu no yote ya kata ka Kyrteng ka bala suit la shor lani lapan baptis namar kata kani kapang kabangon ra ne desi kalong ka jikai na ka benta jungi wi baro ba lai ki breu ki badan kono ka jinglong hawa kilong ki breu ki bape ki ba ana ki breu ki ba ki bomdan ka jinglang ka jing start ki breu ki bape lani ki breu ki badan ki jirna hagi di kotmet nyem dei ban chusin Kyrteng da ka do Kyrteng ka ba po dor ka ba pen po dor ban sngap ban sngeu hakmat jungi wi ke ngamdan sibun ban kren kadai kalong tang kum kasembo je perkhat bangin perkhat ba kam dei ka Akor ka Babha nai kam long ka Akor ka Babha ban sin Kyrteng Beiñ Ïano hanrai kalong ka Akor ka basniu bat ka basang kat kum ka jingkhen jong kita man kasi kublai jun